Ïoh ka la sa shisien pat ba ïoh ban lai ka Jisu la leh ka jingim ka jong nga bad ngan ai phi ka khubor ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka jaka bad nga ïohi U Blei bad men ha u bnai ba la dep, ha u bnai ba hynñiew nga la ïoh ban ïuh kjat ha kane ka jaka. Nga la ïoh ban lai ka Jisu la leh ka jingim jong nga bad nga la ïoh ban kyrkhu, ïoh ban duwai ïa katto katne ngut ki briew ha kane ka jaka. Bad sa shisien pat nga kwah ban kyrkhu ïa phi uwei pa uwei ha kane ka jaka. Kwah ban duwai na ka bynta jong phi ha kane ka jaka shuwa ba ngan mih ha kane ka jaka. Bad ha kane ka por ngan leit ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei, ka khubor kaba nga pynkhreh kaba kyrteng kaba to kylla kaba mut kaba ka jingjot ka la ap ïa phi. Ka dei kata ka khubor ba U Blei u buh ha dohnud jong nga sa shisien pat ba ngan ai ïa phi ïa ka ktien ka jong U Blei ba phin shah shkor ha kane ka janmiet kaba mynta. Ha kaba nga kwah ban pynithuh ïa lade ka kyrteng ka jong nga dei San Kupar Ksiar. Bad nga wan kata ka jingngeit ka jong nga ka niam Khasi. Bad ha kata ka jingngeit ka jong nga ngi ju pynlong kata ka shad ka kheiñ ha ka bang ka shitom. Haba ngi ïoh ka jingkyrkhu ruh ngi ju pynlong kata ka shad ka kheiñ bad eh kata ka bok ka rwiang. Kum na kata ka jait jingngeit nga wan. Bad ha kata ka jingïaid lynti ka jong nga ka niam, nga mad ïa ka jingpynsih, nga mad ïa ka jingjynjar, nga mad ïa ka jingshah ïeit, nga mad ïa ka jingkren beiñ, nga mad ïa ka jingshah kyrkieh beiñ, nga mad ïa ka jingsngewlong marwei, nga mad ïa kata ka jingsngewsih ha jingim ka jong nga. Bad nga la im uta u briew uba buaid, uba tanglang, uba shibun bah kata ka jingim kaba sniew kaba nga leh shabar na la ïing. Ka ïing ka sem jong nga kam bna kam tip ïa shaphang jong nga. Hynrei u Mynsiem Bymman u ïalam ïa nga ba nga leh shibun bah kata ka jingim sniew. Pyrshah ïa ka ïing ka sem jong nga, pyrshah ïa U Blei kumjuh. Ka dei kata ka jingim. Nga poi haduh ka ktien kaba nga pyrshang ban pynïaid ïa lade la arsien, hynrei nga ainguh ïa U Blei sa shisien pat U Blei u ïada u sumar ïa nga ban nga dang lah ban ïeng ha kane ka jaka ban ïoh ban ai ka khubor ka ktien ka jong U Blei sha phi ba phin ïoh mad ka jingkyrkhu kumba U Blei u la kyrkhu ïa nga. Ngam kwah ba kan kut tang nga, nga kwah ba kan tuid sha phi ha kane ka janmiet kaba mynta. Ba ka ktien jong U Trai na u Isaïah ka lynnong kaba 55 ka dkhot kaba 3 kaba ong, to pyndem la ki shkor, to wan ruh ha nga, to sngew, te ka mynsiem ka jong phi kan ïoh im. To pyndem la ki shkor, to wan ruh ha nga, to sngew, te ka mynsiem jong phi kan sa im. Ka dei kata nga kwah ïa phi ba phin shim ha kane ka por kaba khyndiat ka jong phi, phin ïa shah bad nga. Nga ai phi ka ktien jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka ong to pyndem la ki shkor. Nga kwah ba phin pyndem ba ki shkor ka jong phi. Bad nga ruh naduh ba nga la pyndem la ki shkor ka jong nga ïa kaei kaba u briew u phla bad u ïalap. Bad naduh kata nga ïakynduh ïa U Jisu bad ka jingim ka jong nga ka kylla. Bad nga long pynban uta u nongsam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet kaba mynta. Bad nga ngeit lada phi shah shkor ha kane ka miet, ka jingim jong phi kan ym long shuh kumjuh. Ki khun ki kti jong phi kin ym long shuh kumjuh. Ka ïing ka sem ka jong phi ki long kiba la kyrkhu. Ha kane ka por ngi la ban ai ka ktien ka jong U Trai. Pyndem la ki shkor, wan ruh ha nga, to sngew to ka mynsiem ka jong phi kan ïoh im. Kata kaba U Jisu u kwah eh ba ïa ka mynsiem ka jong phi kan ïoh im, namar teng teng ka mynsiem jong ngi ka lynga ka pisa, ka sngewsih, ka khuslai. Shabar ngi sngew kumba biang eh, shabar ngi i kumba biang eh, hynrei ha ïing ha sem ka dap da ka jinglynga, ka dap da ka jingpisa, ka dap da ka jingïajot ka jingïapra. Ka ïing ka sem shabar i kumba phuh hynrei shapoh ka dap da ka jingphuh suda. Na kata ka daw U Blei u kwah ïa ngi ba ngin ïoh ïa kata ka mynsiem kaba im, ka mynsiem kaba kmen, ka mynsiem kaba lait na shibun bah kita ki jingshah teh shah bom jong u Soitan. Bad nga sngewtynnat ba ka Baibl ka ïathuh ba te katba dang jia mynba ki briew ki la sdang ban roi ha kata ka sla jong ka pyrthei, ha kata ka khyndew, ba ki briew ki la sdang ïa roi, ki la sdang ïa bun, ki la sdang ban ïa trei ka ktah ka jong ki, bad ki la roi ha ki bun ki bynta. Bad ka Baibl ka ïathuh ruh ba ki briew ki la sdang roi ruh ha kata ka pop, ki la im ha kata ka pop, ki la sdang ban mlien, ban im ban leh ïa kiei kiei kiba sniew, ki la sdang ban sngewtynnat, ban im, ban leh, ban peit ïa kiei kiei kiba sniew jong kane ka pyrthei. Bad kita ki briew ki la sdang haduh ba kata ka pop jong kita ki briew, ka Baibl ka ïathuh ba ka poi haduh ka khmat ka jong U Blei, haduh ka khmat ka jong U Blei, haduh U Blei u sngewsih ïa ka ban ïohi ïa kita ba ki khun bynriew ka jong u ki leh. Ka long ruh ha kum ha ka juk ka jong ngi kaba mynta, don ki briew ki sngewtynnat ha ka ban leh ïa kiei kiei kiba sniew. Don ki briew ki sngewtynnat ban peit ïa kiei kiei kiba sniew ha ka mobile, ban kren sniew ïa kiwei, ban rkhie beiñ ïa kiwei, ban leh ïa kiei kiei kaba pynsngewsih ïa kiwei. Bad kata ka por, ka por ka jong u Noah ruh ki briew ki long kumta. Haduh ba U Blei u la sngewsih, U Blei u kylla ka mut, haduh U Blei u ong ba ngan pynjot noh ïa kine ki briew namar ka pop ka jong ki, namar ka jingleh sniew ka jong ki. Te na kata ka daw bad U Blei u la pynjot noh ïa kita ki briew baroh na ka jingshlei jong ka um. Ka Baibl ka ïathuh ba baroh kita ki briew la pynjot, baroh kita ki briew kiba la pop la pynjot noh ïa kita ki briew. Ym shym la sah uwei ruh uba pop. Baroh kiba pop ki ïap noh, ong ka Baibl, da kata ka jingshlei jong ka um. Bad ka Baibl ruh ka ïathuh ba shaphang uwei u briew ba kyrteng u Nimrod bad ki paidlang ki jong u. U Nimrod dei uwei u briew u nongbeh mrad uba khraw bor, ong ka Baibl. Bad ki paidlang ki jong u bad ki nongbud ki jong u ki ïakut lang kawei ka jingmut ha kaba ki ong, to ngin ïa thaw ïa u mawit, ngin ïa thang bha. Bad nangta shuh shuh ki ong ba to ngin ïa thaw kawei ka nongbah kaba khraw na bynta ïa lade, kaba kot shaduh ka kliar jong ka bneng. Nangta shuh ki ong ba to ngin ïa thaw nam ïa lade. Bad kata ka jingpynleit jingmut ka jong ki tang sha kata ka nam lade, tang ban shna ïa kata ka hima lade, tang ban shna ïa kata ka nongbah lade. Bad kata ka jingmut kaba U Blei u la sngewsih haduh katta katta. Bad don ruh hapdeng jong ngi ha kane ka jaka kaba ngi don kum kata ka jingmut ban tang ïa lade, ban shna hima lade, ban tang ïa lade, ban thaw nam ïa lade, na bynta ka ïing lade, na bynta ka shnong lade. Ngim don kata ka mynsiem ka ban shna, ban pyrkhat na bynta ka kam ka jong U Blei. Ngim don kata ka mynsiem ka ban shna ïa kata ka kam ka jong U Blei. Ngim don kata ka mynsiem. Bad ha ka por ka jong u Nimrod ruh ka Baibl ka ïathuh ba ki briew ki long kumta, ka jingmut ka jong ki tang ïa lade beit, ban kwah nam ïa lade bad ka hima lade beit. Bad dei hangta U Blei u la isih, U Blei u la sngewsih bad U Blei u la bitar. Bad dei hangta ha kaba ka Baibl ka ïathuh ba U Blei u la ong ïa ngin ïa hiar ïa kaba ngin ïa pynsakma noh ïa ki, ngin ïa pynbakla noh ïa ka ktien ka jong ki. Bad dei hangta U Blei u la pynbakla ïa ka ktien ka jong ki. Bad kim lah shuh ban ïa sngewthuh para ma ki. Bad dei hangta la pynsakma ïa ki. Bad na pdeng jong ngi ruh don kiba kum kita. Lada ngi don sa kata ka mynsiem kaba tang ïa lade, U Blei un sa pynsakma na kata ka ïing ka sem, U Blei un sa pynbakla na kiei kiei baroh ha kata ka ïing ka sem ka jong ngi. Na kata ka daw ngi hap ban kylla ka mut ha kane ka janmiet kaba mynta. Bad nga sngewtynnat ba ka Baibl ka ïathuh shaphang ka jingpynjot ïa ka Sodom bad ka Gomora. Balei ba U Blei pynjot ïa ka Sodom bad Gomora? Namar ka don ka daw, ka daw ka dei namar ka pop. Namar ka pop. Namar ha Sodom ka don ka jingbat bor, ka don ka jingleh bor ki khyllung ki khynnah, ka don ka jingkhwan tame tang ïa lade beit. Bad ka don ruh ka jingsarong, ki briew ki sngew sarong, ki briew sngew lah, ki briew ki sngew hanga, ki briew ki sngew stad. Ha kane ka shnong Sodom bad kim da kwah shuh ïa U Blei, kim kwah shuh, kim donkam shuh ïa U Blei. Bad dei hangta U Blei u sngewsih. Ha Sodom ki don shibun bah kiba leh beiñ ïa ki riew nongwei, kiba leh beiñ ïa ki riew phla. Bad ha Sodom ruh ka don kita ki briew kiba rang long kynthei, nga lah ban ong shibun bah ki hijra hapoh ka Sodom bad Gomora. Bad don ki briew hangta hapoh Sodom bad Gomora kiba ïoh ba kynthei para shnong. Bad dei hangta U Blei u sngewsih, U Blei u thang ïa kita ki briew hapoh Sodom bad Gomora. Ka daw ka dei namar ba ki leh shibun bah kata ka pop. Bad don hangne ka jaka ruh ki kmie ki kpa, ka daw ka dei kaba ka jingbakla ka shongkha shongman. Lehse ma phi ki kmie ki kpa phi don ha kane ka jaka phi ïohsngew ïa kane ka sur ka jong U Blei. Phi ki kmie ki kpa phi donkam ka ban kylla ka mut khnang ba kito ki khun ki jong phi kin long ka lawei ka jong ngi kaba phyrnai, ba kin ïoh ïa uta u briew lane kata ka briew kaba ïeit ïa U Blei. Bad phi hap ban kylla ka mut khnang ba kito ki khun, ka lawei ka ïing ka sem jong phi ka long kaba la kyrkhu. Na kata daw kumno lada ngi kwah ba ki khun jong ngi kiba tipsngi ki dei ban phai sha U Jisu, ki dei ban phai sha U Jisu. Phi hap ban sdang ban duwai khnang ba ki khun jong phi kin duwai. Lada phi ma phi ki kmie ki kpa phim duwai, wat mut ba ki khun jong phi kin duwai. Wat mut ba ki khun jong phi kin shakri ïa U Blei lada ma phi ki kmie ki kpa phim shakri ïa U Blei. Na kata daw U Jisu u ong ha ka Lukas ka lynnong ba 13, ka dkhot kaba 3, u ong ba nga ong ha phi, lada phi phim kylla ka mut, phi baroh phin sa jot noh kumjuh kumba jot ka Sodom bad Gomora. Phi baroh phin sa jot noh kumba jot ha ka por ka jong u Noah, ki briew ba pop ki jot noh ha kata ka jingshlei jong ka um. Bad baroh yn sa pynsakma, yn sa pynbakla kumba ka por ka jong u Nimrod. Na kata daw U Jisu u ong phi hap ban kylla ka mut, lym kumta phi baroh phin sa jot noh. Ka dei kata ngi hap ban kylla ka mut. Balei ngi donkam ban kylla ka mut? Kaei kata ka jingkylla ka mut? Kata ka jingkylla ka mut ngi hap ban ïehnoh ïa kiei kiei kita kiba sniew. Ngi hap ban ïehnoh ïa kata ka jingmishni ka jong ngi. Ngi hap ban ïehnoh ïa kata ka jingkren beiñ ka jong ngi. Ngi hap ban ïehnoh ïa kata ka jinglong basniew, ka jingïashun, ka jingbitar, ka jingsarong, ka jingmishni, ka jingkren beiñ, ka jingbuaid, ka jingkwah lalot, ka jingbitar. Ngin ïehnoh ïa kita kiei baroh khoit. Ngin ïehnoh ïa ka jingkhwan tame. Ngin ïehnoh ïa ka jingthok ka jingshukor. Ngin ïehnoh ïa kata ka jingpyrkhat tang ïa lade. Namar kita baroh ki wan na ka hima ka jong u Soitan. Na kata daw U Blei um kwah ïa ngi ba ngin shah teh sha kop. U Blei um kwah ïa ngi ba ngin laitluid. Na kata daw u ong ïa ngi ba ngin kylla ka mut. U kren ïa phi ha kane ka jaka. Phi phin kylla ka mut kaba shisha, ba phin phai sha U Blei. Bad nga sngewtynnat eh ha kaba U Blei u ïeit ïa ka pyrthei haduh katta katta, ha kaba u la phah noh ïa u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ba ngeit ha u, u rong jot shuh. Na kata ka daw U Blei um kwah ïa ngi ban shah teh shah khup. Ngim kwah ïa phi ba phin shah teh shah khup ha ka jingïania, ka jingïamai ka ïing ka sem, ba phin shah teh shah khup ha kata ka duk ka kyrduh, ba phin shah teh shah khup ha kata ka buaid ka tanglam. Kumba nga nga shah teh mynshuwa, ba U Blei um kwah ïa phi ban shah teh shah khup ha kata ka jingjynjar ka jingstad. U Blei um kwah ïa ngi ruh. Na kata ka daw, na kata ka daw, na kata ka daw, na kata ka daw Jisu u kwah ïa phi uwei pa uwei na ka jaka ba phin kylla ka mut, ba phin phai shisha ïa u Jisu naduh ka dohnud baroh khoit. Ha kane ka por Jisu u kwah ïa phi ba phin ngeit noh ha u Jisu, ym shuh ha kita kiei kiei kiban jah noh, ym shuh ha kita kiei kiei kiban duh noh. Na kata ka daw U Blei u kwah ïa phi ba phin phai noh sha u Jisu, ba phin ngeit noh ha u Jisu. Namar ba 2000 snem mynshuwa ka Baibl ka ïathuh ba u Jisu u dep siew ïa ka ram jong u jong na ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. U Soitan u la teh mraw ïa ngi. Ka Baibl ka ïathuh ba baroh ngi long ki nongpop. Bad ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Na kata ka daw, ha jaka ban ïap ma nga ma phi, Jisu u la shah ïap na bynta jong nga jong phi. U la siew dep ïa ka ram ka jong u Soitan na ka jingim ka jong nga bad jong phi. Na kata ka daw, u Soitan um don bor shuh ka jingim jong nga bad jong phi. Namar nga bad phi ngi la phai sha u Jisu. Don na pdeng jaka, bad ban phai sha u Jisu. Phin phai noh ha kane ka miet. Namar ba kumba long kane ka khubor, to kylla ka mut, namar ka jingjot ka la ap ïa phi. To kylla ka mut, namar ka jingjot ka la ap ïa phi. Ngi donkam ban kylla ka mut. Bad nga sngewtynnat kawei ka shnong kaba ha ka por ka jong u Jonah, ha kaba ka shnong ka kylla ka mut, bad U Blei u pynsangeh noh ïa kata ka jingpynkynjot ka jong, kaba long ka Nineveh. U Blei u la phah ïa u Jonah, u ong khie leit pyrta, ban pyrshah, pyrta, pyrshah ïa ka. Sneng ïa ka, ong ïa ka ban kylla ka mut, lym kumta ngan pynjot noh. Bad u Jonah u la leit sha kata ka shnong Nineveh. Bad u la ong ba, U Blei u ong ba ngan sa pynjot ïa kane ka shnong hapoh 40 sngi, lymda phi phim kylla ka mut, kane ka shnong kan sa jot noh. Bad hadien ba u Jonah u la pynta ïa kata, ki briew ki la ïohsngew ïa kata ka khubor, bad ki la kylla ka mut, bad ki la sdang ban duwai. Bad ka Baibl ka ïathuh shuh shuh ba kata ka jingmynna ka kiew bad ka poi shaduh u syiem. Bad u syiem u la lait noh kata ka jaiñ syiem ka jong u, u la phong kata ka jaiñ kani, u la shong ha tpei bad u duwai ban map na U Blei. Bad u la hukum ïa kita ki briew ha kata ka hima ka jong u ba kin ïa kylla ka mut, ba kin ïa duwai shah jingit bad briew bad mrad, ym bit mano mano ruh ban bam. Hynrei kin ïa duwai shah jingit bad ki la leh kumta. Bad hadien kata U Blei u la ïohi ïa kata ka jingleh jong kita ki nong Nineveh, ki la ïa duwai, ki la pan map ïa U Blei. Bad U Blei u la ïohi ïa kata, bad U Blei u la sangeh noh ïa ka ban pynjot ïa ka Nineveh. Bad ka dei kata kaba U Blei u kwah ïa phi, lehse don na pdeng phi, phi ju plie na kata kaba sniew, phi ju plie na kata ka jingïaid ba sniew ka jong phi, phi ju tim sih tim sang, phi ju buaid, phi ju tanglang, phi ju ïakren beiñ, phi ju rkhie beiñ, phi ju bishni, phi ju ïathok, phi ju ïashkor. Ïeh noh ïa kita, namar kita ki dei jong u Soitan. U Jisu ha kane ka janmiet u kwah ïa phi ba phin kylla noh ka mut, ba phin ïeh noh ïa ka jinglong basniew ka jong phi, phin aiti noh sha u Jisu, phin aiti noh ïa la ka jong ka jingim. Bad dei kata keiñ kaba U Blei u kwah ïa phi ha kane ka janmiet mynta. Kumba u David u ong ba, A Trai, to isynei ïa nga katkum ka jingisynei ka jong me. Naba nga phla ïa ka jingpalat ka jong nga, ka pop jong nga ka don ha khmat jong nga ha la ka sngi. Ïa me, ïa me hi nga la leh pop. U David u phla ïa la ka jingpalat ka jong u, u phla ïa ka pop ka jong u. Bad dei hangta U Blei u map ïa u, U Blei u kyntiew ïa u sa shisien pat. Bad U Blei ïa phi ruh ha kane ka jaka u kwah ïa phi ba phin phla ïa la ka jong ka pop ka jong phi. Khnang ba U Blei un ïoh ban map noh. Bad ka Baibl ka ïathuh ba u Petros u ïalap ha kata ka sngi Pentekost, 3000 ngut ki briew ki kylla ka mut, ki ïeh noh ïa ka jinglong basniew ka jong ki, ki kloi ban pdiang ïa u Jisu. Bad 3000 ngut kita ki briew ki kylla ka mut, bad ki ïaineh ha kata ka jingïasyllok, ki ïaineh ha kata ka jinghikai, ki la ïaineh ruh ha kata ka jingduwai. Bad U Blei ruh u kwah ïa phi ba phin kylla ka mut, ba phin ïaineh ha ka jingduwai, ba phin ïaineh ha ka jingïasyllok, phin ïaineh ha ka jinghikai. Khnang ba u Soitan un ym ïoh jaka ïa phi. Kata ka khubor kaba u Jisu u kwah ïa phi. Na kata ka daw don katno ngut na pdeng jong ngi ha kane ka jaka kiba kloi ban pdiang ïa u Jisu, kiba kloi ban ïeh noh ïa ka jinglong basniew, khnang ba u Soitan un ym ïoh jaka shuh ha ka jingim jong phi. Lada phi pdiang ha kane ka sngi, phin ym long shuh kumjuh. U Jisu un ïoh jaka ha ka jingim jong phi. U Jisu un kyrkhu ïa phi. Ka ïing ka sem jong phi kan long ba phyrnai. Phin ym long shuh kiba la tim, hynrei phin long ba la kyrkhu. Phin ym long shuh kiba rkhie beiñ, hynrei phin long kiba la shah kyntiew ha ki briew, namar ki ïohi ïa ki kam ba kiba u Jisu u la leh ha ka jingim jong phi. Namar phi la phai mynta. Na kata ka daw, to ngin kylla ka mut, to phin kylla ka mut. Ha ka por jong u Noah, tang phra ngut ki briew ki la im na kata ka jingpynjot jong ka jingshlei um. Bad ha ka por ka jong u Lot, tang lai ngut ki mynsiem kiba kordor ki la im na kata ka jingpynjot ka Sodom bad Gomora. Kan nang wan hapdeng jong ngi ha kane ka jaka. Ngin lait im na kata ka jingbishar ka jong U Blei ha kane ka pyrthei kaba mynta. Kan nang wan ngin lait im. Dei tang kita kiba phai kiba kylla pud. Dei tang kita kiba phai shisha na u mynsiem, kiba kloi ban pan map, kiba kloi ban pdiang ïa U Jisu. Ha kane ka miet, shuwa ba ngan pynkut ha kane ka por ba mynta, U Jisu u ong ba na ka Mathaios lynnong ba 11 ka dkhot ba 28 u ong ba, wan sha nga phi baroh kiba khia bad kiba thait ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Namar U Jisu u ïohi ïa kita ba pang, u ong wan sha nga ngan pynkhiah ïa phi. Ïa kita kiba duk, wan sha nga ngan kyrkhu ïa phi. Ïa kita kiba jynjar, wan sha nga ngan pynjem ïa phi. Ïa kita kiba sngewsih, wan sha nga ngan pyntngit ïa phi. Ïa kita kiba sngewlong marwei, wan sha nga ngan pynshngaiñ ïa phi. Bad dei na kata ka daw kaba nga ruh nga wan, namar ba U Jisu u kren ïa kane ka ktien. Nga wan sha U Jisu bad nga shem ka jingkmen, nga shem ka jingsuk, nga shem ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong nga. Na kata daw nga pynbna sha phi ba phin mad, ba phin ïashem ïa U Jisu. Ha kane ka miet ba phin pdiang ïa U Jisu na ka dohnud baroh. Ka Baibl ka ïathuh ba lada phin phla shynna da la jong ka shyntur bad phin ngeit ïa ka dohnud ïa U Jisu ba long U Trai bad ba u mihpat na ka jingïap, te yn pynim ïa phi. Na kata daw ngi donkam ban ngeit ïa U Jisu. Ngi donkam ban pdiang ïa U Jisu. Namar kane ka por ka dei ka por ban lum noh ïa u kew. Ka Baibl, U Jisu u ong ba ka dei ka por ban lum noh ïa u kew. Ka dei ka por ban lum noh ïa ki kew, ka mut ma ngi kein kiba ngeit ïa U Jisu. Ban lum noh bad kita kiba ngeit bad yn bret noh sha ka dujok ding. Yn thang noh ïa ki, yn bret noh ïa ki sha ka jaka ka jingjynjar. Na kata daw nga wan ha kane ka janmiet kaba mynta, kumba nga la wan ha u snem, ha u bnai ba hynñiew, ngam kwah ïa phi ba phin shah teh sha khup u Soitan. Kumba U Jisu u la pyllait ïa nga, nga kwah ba phi ruh phin lait na kita ki shah teh sha khup. Nga kwah ba phi ruh phin ïoh mad ka jingkyrkhu jong U Jisu. Nga kwah ba phi ruh ba U Jisu un kyntiew ïa ka ïing ka sem jong phi, ïa ki khun ki kti jong phi, ba U Jisu un ïoh jaka ha ka ïing ka sem jong phi, bad khamtam ha ka dohnud ka jong phi. Ha kane ka por to U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khubor kaba lyngkot. Shuwa ba ngin mih na jaka nga kwah ban duwai kyrpang na bynta jong phi. Lehse don na pdeng jong phi donkam ka jingduwai, don na pdeng jong phi tang phi shitom, phi lah ban wan na jaka, ngan duwai, ngan kyrkhu ïa phi. U Jisu ba leh ki kam ba ka jingim jong nga, un leh ruh ka jingim jong phi. Un da kyrkhu phylla, un da leh phylla ïa phi ha kane ka janmiet ba mynta. Khublei shibun, to U Blei un kyrkhu ïa phi baroh, ka sngap. Amen.